Kadai ka jingja ka ba en penpar nyang kriat eki babun. Pat kam tam eki kimi kikpa. Namar ha jingdan ga jingshania ga jingedon jingedai parakur. Ka ba klem to poi perkhat baka kun ka ba dangret akarta kan chu so kha pat kan kha ye klung nagadaw ga jingsha bat bor. Kani kadai ga jingja ka ba dei baka jingsha thombor ki khna ki badang hapo karta khat prasnem. But Kajing Bisharu Katiban Long Katkum Kaan Protection of Children from Sexual Offences Pokso Act Arajar Khatar Kabakum Kilat Pathai Kubor Ninumla Ban Ai Kijing Tip Kibabnya Nadu Kajing Pit Idur Kakerteng Kakana Kashnong Kabakasa Pat Kiwe Henry Ban Pintip Pat Pinmi Pat Kai Kabalaja Kani ka kubor kadai kabau Shulong Mil Udang Shio Ban Lum Katatang Hadian Bakani Kakana Kabadang Khatlai Snem Kandai Banai Karta Kalakai Ikilung Hakaway ni ki hospital lapo kani ganong ba shilong kani ka khna kamdei ka basong basa ka thain sor henry hakaway ka shnong ka bahan nong kundong habawat bnya alor kani khubor ka jingtep ka bayo lum layathu pa kikme kikpa kitep pa ka khon jongki kala armet diktang hadien bakala sukha ka bakilara wut shaga jaka ajing sumar pat hadu ban pinket chakaway ni ki hospital private ka bah shilong bakan yo ban khasuk yai khon ibaladon menta haga yengsa hakamet kabakot kabakhya haga jingi kren bat ukni jongani ka khna ulapentep bau breu blale kini ka kam udei parakur ubala wansa ban bala katika longyeng pada jing sngow jonga jinglong si parakur lasania padban e yelaki khon kibadan sangut si para haga jingkmi jong u kabakim poi perkhat pat wa unle yakate ka kamsang kani ka khna kadai ka badang lit school padalor kani ka jingja kipulit kiladap ban register case yakani bat kumjo ban kem yo niu khna samla ka bana kalyang ka yeng ka sam kila kintu bayo ni usamla blale kani ka kam bomman deban pinstam ting e dan tip menem suta dingan ba ki khai klongin tip ai baro chi sisnam gan hadu menta du ban da kha menta gani dang tip I persajung pi idang don khalai sinam kerta pi onde dan khalai sinam khandai banai ni chani nomor 2 nom 3 haying de nom 3 haying nomor ba ni nang chani abang jidei kilayo spara te kidang khna ta usunrang tel arang ba kan ma don arthosnam ai ta khna padet to senrang pada telak dan lang hing tu la long nok la bor ke ni ka kena ka ba khalai senam khandai banai la le kamsang kan la kamsang ka ma kan namar ka we ga dei si ala yo si para yede si parakur ne si bakha si parakur si parakur mod utau de na kaju ka snong hi to khna em đây na national okay kamut wansa kini ka sinong jong ini khna wansa ne haju kai wan tre yang ta wan tre wan song bela song sekri kan utreyu utreyu am treyu mensua wan tang unong amasi kita amasi menteri amasi te mentapat ulong menteri su kan tu la sha kem kan mentapat la sha kem kan kamut ule kene kamstang kamut hapor bai ni kena dang don kuma khalai snam duna e gen te ta bakhai klong dang long khalai snam khandai banai okay por bale tengim tip ka no along no mta ki khai klung golong khalai sinem khandai banai te por bale ni khna tengim tip kan along ni khna ru ikhlem ye thu i mo yeng im ye thu i bole bor i ru im ye thu mo em ikhlem tip ai ne khna ro namar khlem ye thu khlem ai la mantan la dai por kha yong bang su ka po yang apang itu ru bai pun bai armet uklem ye itu na iki klem itu kan kena iki kini kita klem itu kan em ke hamnya tu re
Kami pa bat kami par kami itu re. Kami itu re. Hadu unda akha ba klum. Kumot ban lit sumar ban mun hapor bi armet uklam sumar. Kum dan jik sumar e. Hendan di sumar e hadu ban da kha ba di poi sumar hadu. Do asu ka po ni lek sek no spo. Siapa Kindon jika kha ki pha no sha. Ni pat na ni lek hi bet no sha. Tao kan. Ikhasok. Ya menta mo ni sunrang tu la sha kem de. Ya menta ta sunrang la de sha kem. La po dia he menta la. Ikmi kpa jing ni kna pat kiton ke litreyu ke belayu. Ki bela siapa ki bela ki rep ki trel kacang. Okey, kamud uni sendrang tau parakur. Uyo bansim kapu trai dia por baki maki kim dan hiye. Ya kim dan hiye namar ki la elek bela siapa dukan namar menmit tu ki wan ying khat wei khat arba jem to menmit jemis ta ta men kilami la ying diam ta ban nhiều bajen rustem tu kan kila le siapa. Ya kan ngot separapan. Sao ngot. Nakaliang ka Social Welfare Department kelawan ne. Nakaliang bos sarkar. Ana lagi bos sarkar banwan ai counseling i ban ai ban dengan i ban ai ki wan ne ban selok bat i. Po hospital pe lawan po hospital. Dia minta idang don hospital. Minta lawan la po siye. Nakani ka khubor kadon ka jingkan tu ye ki bor sarkar ki nomi khmat ki balang ki kanhon nyam ki bor snong ki sengkur ki skul bat ki seng tremon sngo baru kumjo ba ki dei ban shimkia ban pelong ki program ai jingi kai patru ban yalap ya ka e ka babha khnang bagandon ka jingkala ka emlang salang barbaki khna ki balului krum sha thambor ni shale don bor Habatin pej bahagi ki shop plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pindon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya